Kajing atuk kana syapang arngut ki shijur ki badai ki bsen. Barok ki bsen ki don la kajong ki don ki badon ya kita ki maulanai badon ru ki pomdon. Hakane kajing atuk kana baha kapor bawan usla baning kong haka shintur jong uwai ubsen kobra ula klei ya umaulanai naka shintur jong u. Bad ulong utrai jong umaulanai bat shibun ki bor bapala ki don. Kum kajing la ban pan keladur yalade kum ubriu. Ban poi shano ru. Bat la ban pan hek lane pan red ya kamet jong ki kat ba ki mon. Kajing syai jong umaulanai jong ki psen. Kalong kabasai haduk ba kajing syai jong u. Kala ban yo i na jengai bun kilometer. Henrei lada unu upersyang ban kini ya umaulanai jong ki. Kajing bital jong ki. Kan poi sya kajing kut jong kajing yap. Kawai kajing jia kabala jia ha kawai kashnong red. Kane kashnong kadon hajan jong ka klau kabar ben bat kabakan ja. Kajing don jong ki klau bar ben bat bajer ngam. Kalong kabasap riang habarok saudong. Bat ki don ki ding ki bajrong. Ki ba ki jat sengi kimnak ban poi. Bunsin ki breu jong kashnong ki julet sajan kata ka klau. Henry hakadonut jong ki tingru banlet syakata ka jaka. Hakane kajuk kashnong ki don arngut ki siparalok ki babha. Ki ba kertang uwei usyam bat uwei pat unat. Kajing ya it paralok jong ki kelas dang naduk ba ki dang kena. Bat ki don laki jong ki belang. Man ka step kini ki arngut siparalok ki julet syaklau bat ki belang jong ki. Ki pen bam plang ya ki bat ki wan pai haying ha ka por jan mit. Henry ha kata ka juk ka klau ka don ka wei ka jing ma. Ha kata ka klau don ka wei ka psen kentei ka bala ban keladur ringkat bat upsen cenrang jong ka. Ka kam jong ki baro arngut kalong ban sumar ya umaulanai. Ka kam jong ki kam dei tang bakin sumar ya umaulanai. Henry ka don ka bor bakan jablei ka bakrau hapo jong ki. Ha ka wei ka sengi, ka wei na ki belang jong unat. Kalalat no, bat ka let syapo jong ka klau barben. Unat ula kendet, bat ula ong ha uparlok jong u usyam. Ko paralok, kidang let no syaying bat ki wei pat ki belang. Nga ngan let wat ya ka belang ka balajak jong nga, bat kan sawan no sipang. Usyam ula ong, wat juslam ha klau, ki don ki merat bakam pela. Henry unat ulakut jengmut ban let marway. Ha kata ka klau barben. Ha ka juk ka por. Kapsen kentay kelapan keladur ilade syakadur breu. Bat kelalet syakata ka shnong. Ka ino ya upsen cenrang. Ban sumar ya umaulanai. Unat ulet wat ya ka belang jong u. Bat ulapoy. Unat uyat suki namar ki plang barben. Ha ka juk ka jaka. Hajan katenrai jong uwei uding, ubalasan bat ubalahe. Hangta, don ka wei ka tliu ka bajeliu. Nakata ka jaka, ka don ka jingsyai ka basyai bha. Ka bami jing taba na kitliu. Hakikmat jong unat, lawan ka jing taba ka basyai. Bat ulas ngutu, basyata udon umaulanai bakordor. Bat ula weng ya katenat ding ka bahe ka badon hajan. Ula shim ya ka. Kum uding ban bat sengan hakti. Bat ulas dang ban klong nakata katliu. Naka jing klong jong u da uding. Upsen ubala buri hakata kajaka. Ula mensau. Ubsen ula berngem ya u da kasur jing bitar. Henry unat umsim na suitnyau ya upsen. Ubsen cenrang ubala mensau. Ula yapno ahang tahi. Enda unat ula yoi ba upsen ula yap. Kadok nut jong u, ladap daka jingkwa lalot klem jing ting. Ula yoi ya umau ubasyai hajan jong upsen. Bat ulas ngutu, bakane kamdei ke ka jingsyai banaka no katiar. Henry udei umaulanai ubapernai bat ubapela. Unat ula bu bat ula penki ya upsen ya uding. Bat enda ula tikna ba upsen ula yap. Ula say ya kerumal nakapla jong u. Bat ulas song ya uta umaulanai basyai hakarumal. Daka jingkemen
unat ula mare sasnong. Hakata ka jingstat ula klet ru baka plang jong u kadang don haklau. Haklau pat enda kapsen kalawan pai nasnong syakata ka tliu jong ki. Kala yo I ba upsen chenrang jongka ula yap bat umau lanai ula ja. Ka jingbitar jongka la long palat. Ki khmat jongka kila sau. Bat kala persat dakating. Kapsen gentay kala petling ba ki khmat jong upsen dakabor bakanjap lay. Bat kala yo isyay ba uno ubale yakane. Ubala penyap ya upsen chenrang jongka. Unat ula bakla shisha. Lada utang no ya kamet yap jong upsen hang tahi. Kabsen kanum sim la yo I ya ka khmat pat ka kerteng jong u. Henry ka jingkerki jong u. Kam sim la ailat ya u ba unlat. Unat ula poi haying. Ula sengutu. Ba menta ka bok jong u. Kan penkela ya ka jing im jong u. Ula sim ya umalanai hakti jong u. Bat ula kwa hakado onut. Uda ong. Lada ka blang ka balaja jonga kalawan pai. Katno ka jing kemen. Bat kumta ka jing pela kelajia. Hakmat ka blang ka balaja. Ka don ha jing kang jong ka ying jong u. Unat uba syong ha kasnong. Ula kelalong uba kemen bat uba ruspa bha. Kadau ka long ba ula yo ya umau lenai. Dah ka bor jong unia umau lenai. Ula pan kelalut ya ka ying jong u. Mensyua ka ying jong u ka long ka bajot bat ka balapay. Menta la I kumba ka ying sim ka baprenai. Marmar unat ula kelalong uba ruspa bat uba kraw bortam hakata kasnong. Kibriu jong kasnong kila kendit ban yo I ya ka jinglong batemai jong u. Barok kane kalong tang ka jing phala jong ka bor ba mayan jong umau lenai. Henry haklau pat kabsen kabala ban keladur kabasyong haklau kala bicar marway hapo jong kata katliu. Namar upsen jong ka ulayap day nakadaw jong unat. Kado nut jong kapsen keladap taka jingkwa ban siu kiliang kalakwa ban penkut jaka jing im jong unat. Henry kadon kawe ka jing kapsen kamla ban penmensau ya u. Watla ka kwa ban penkut no ya ka mensim jong u. Umau lenai balaburi de unat. Udon haka jaka bakenja. Bat kapsen kam don buit da kumway pat ban yok biang ya uta umau lenai. Kapsen bala ban keladur. Kadon haka way pat ka bor bapala. Kala ban kela syakadur beriu. Watla kam don ya umau lenai. Da ka bapendon kam ya kane ka bor. Kabsen kala tau da ka plan. Ban pensau bha ya unat. Kala pen keladuri lade syakadur jong ka kentay ka babhabriu shisha. Ha ka way kesngi. Haba unat ula lej syaka way pat kasnong. Naka benta ka kam jong u. Ha kata ka por. Ula yo I ya ka kentay ka basyong hapo jong uway udieng. Bat ka yam hangta da ka sur ka bajam bat snow sen ay. Kadur khmat jong ka long ka babhabriu Henry ki umat ki tuj na ki khmat jong ka. Unat ula snusi shisha ban yo I ya ka jinglong jong ka. Ula lej marmar hajan jong ka. Bat ula ong. Ko paralok pidei mano. Bat balay piyam. Kabesen kabalaburi dakadur jong kata dakadur jong ka kentay. Kala ong kakerteng jong nga kadey karima. Ngasyong hakasnong kabadon hangne hajan bat utenga jong nga. Henry menin utenga jong nga. Ula syong kurim ya ka wepat ka kentay. Ula syok bat ula be'no yang nga na ying. Menta ngalong marway. Klem nong kersan. Klem jing yada. Ngam don ying ngam don sem. Enda unat ula yok sngaw ya ka jinga tuk kana jong ka. Ka donut jong u kelas sngaw si. Ringkat bat ka jing bhabriu jong ka. Ula long kum u babiet. Namar ka jing solem bat ka jing kring jong ka. Unat ula rai ban nyalam ya karima syaying jong u. Suki kapor kelayat. Ka jing yadai hapodang karima bat unat kelanang jan. Ka jing yadai ka baningkong. Kalong tang ka jing yadai baka jing sngaulem. Henry suki kelalong ka jing yadai paralok. Bat na ka jing yadai paralok. Kelanang jeliu. Hadu ba unat. Umsim latip syuk.
Meno ulangam syakajing ia jong u ya karima. Ha kawai kasngi, unat bat karima, kila lejat kai syabar kasnong. Ha padang kidieng bat kitway balaker sodong. Karima kalah keli suki-suki na unat. Kae kene kakenja jing song kebasyai, kebadon ha urendang jong pi. Unat ular ki, bat ula ong. Kane kamde kae kebakerpang, kadai tang kajingdang. Ngasu tenat yaka, kumta ngeladeng. Henry kajing shisha, kalong ba uta ujingdang, udai shisha umaulanai. Karima kalalek menlek, tang kumba kentip, bat kalaong ya u. Une ujingdang ulong uba itenat shisha. Karima kalaong. Hato, pila ni ban pen i yang ngakentiat. Ngakwa ban yo i, kumnu ulong, ladangadeng ha urendang jonga. Unat ula kendit, bat ula ong marmar. Ngamla ban ay kane kajingdang hano ro. Pila ban pan yang da kae. Henry kane kajingdang, ngamla ban ay hapi. Karima kalalek menlek bitar marmar, bat kalaong ya u. Nat piong ba piye janga palat pan ya kajing im jong pi. Bat ngalapan ya kane kajingdang kabaret kabadon ha urendang jong pi. Namar kane kajingdang, menta pila kentat yanga, bat menta ngelas ngutu. Ba pimdon jingmut ro yanga. Unat ulas ngutu, namar ki umat bat kajing bitar jongka. Ula artatien, bat uting yo ba undu no yaka. Bat haga bakut, ula pendam yalade, bat ula ong yaka. Shim pila bandeng yaka tang sipang. Namar kane kelong kebakordor shisha ha kajing im jonga. Marmar, haba unat ula weng kajing deng, bat ula ai ha kakti jong karima. Kawai kajing yo i kebapela kelajia. Kakmat bat kadur jong karima, kilas dang bat kela marmar. Kadur kababhabriu jongka, kalah kelalong kaba isyur kai, bat kaba isyep tieng hakikmat jongka. Bat kamet jongka lami hakadur psen ba ima. Kajing shisha kalong, bakamdei kadur jong karima, Henry kadei kabsen bala ban keladur. Bat marmar, haba umaulanai ulapoi hakakti jongka. Kala kela syakadur kaba shisha, kala bitar, kala lempat ya unat, kala kelan ya unat barok syirinyang, bat kala penhap hakendau. Unat ulayap no. Kakubor jong kajingyap jo unat, kala sapriang saudong kasnong. Hakata kastep, enda kibriu kila poi hayeng jong u, kikmat jong ki barok kila kendit. Kajingkang jong kayeng kala pli bat kijan kila pur, hapdeng kapalau kamet yap jong unat kadon. Hakakmat jong u, kadon katak kaba itieng, kumba ulayo i ya kae kaba syirkai, hakapor kaba kadu. Henry, kajingma kaba hektam, kalong ba umaulanai ubadon harendang jong u kalaja. Kibriu jong kasnong, kilas dang ban ong, bakane kajingyap jong u, kadei kaba unat ulasyak penyap namar kidau bakrau. Usyam ubalong uparalok jong u, enda ulayok sngaw ya kane kakubor, kikmat jong u kiladap daki umat. Ulakta ya kamet yap kabadat ta jong uparalok jong u, bat ula ong. Nat, kumnu pila banlej no kumne, pila ong yanga, bangin ya don ringkat. Kiteman jong kasnong, kila ong suki. Go kun, pila bandum tip, Henry barok kane kadai kajing tim jong umaulanai, ubalakta ya u, kajingyap jong u kalong kabasir kai. Unat ulakwa raha, bat kane kadai kadau blay, ulayok ya kane kajing penrem. Lada episode nat di kane kajing itu kana, so like, share, comment, subscribe ya ke channel.